Laispa sapula. Laispa sapula. Rai utrai jing rai batemai Turwai jam yau katla katya Rai utrai jing rai batemai Turwai hallelujah Upadum play to shada jing ben Hakmaru trai ken ran Totem kak sing bat kadui tara Turoy aikan sawan Ruai utrai jing ruai batemai Turoy jam yau katla kadyai Ruai utrai jing ruai batemai Turoy hallelujah Haka katenguk pa badukun badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong turai jing e Jesus Christ bad kajing e jong blay lambat kajing selog jong man sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengka bat piru. Menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram jong kasngi kha jong u Yohanes Baptis. Kohen men kopara hagan kasngi buram jong Yohanes token ngin pusan yala ka jong ka jing im. Hato ngi don em kata ka jing im kum ka jing im jong u Yohanes Baptis. Ngi bud em ngi persang na em ban im ya gan uksa ka ba ulapan i ngi ban im kham tame ban im na ka banta jong u Chris ban yalap i gospel ka jing u da ka jing shlur bad ban kloy ban pha yala ka jong ka jing im ko han men ko para bun sen habangi pej ek man khmi yala ka jong ka jing im ngim sem la im ya ka jing im ka jingi kat kum ka jing kwa ka jing thrang kat kum ka jing khot ka jong utrai den mata kadau hagan ka sngi to ken ngin pusan bhai la ka jong ka jing em ban ngin persang ken ban em ya la ka jong ka jing em kham tame ban em na ka banta ka jing it ka jing yo Chris bad ban kloi ban it ya la ka jong ka jing em na ka banta ka jing it na ka banta ka jing it ka jing skri ka jing yo ko han men ko para to ken hakan khlemat ngin pan map no trai na ka banta ki lat ki let na ka banta ki tam ki duna ki bangila le ha ka jing em jing e baman la kasngi ai bo try menta kasngi un map ki pop jing e un side no ya baro kita ki jing mong ba ki pop ki wan ra ha ka jing em ka jing e da ka jing su se ba ka jing slai la ka jong ki pop to ken ngen phai so try da ka ba ngi duai pan map nga phla how blay badan bor baro ba de phi ko han men ko parang Bangla pop sipun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw junga namar kata akarpa di kamaria bakoj kabayasa kate sati ya ki angel berkirukoj badapi kohan men ko para banduwai na kabanta junga how try ublay jungi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jangi unyalam yangi isha kaching em bom jukut. Amen. Kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene. Go Cristo isene, go Cristo isene, go Cristo isene, go
Shadron, Bada Gendel Jingsu, Aki Ben Real Baro, Badan Gamon Baba, Ngiyayaro Yamin, Nginaman Ngimane, Ngiyay Pendan Burong, Bangis Ngemuyamin, Bangis Ngemuyamin, Putrai ko blay simpleng, ko padan borbarong, ko kun marway upa, ko trayo Jesu Christ, ko kun lang rodu blay, bakit di po percay, top yang kajing kerpan, tos ngau senayangi, tos ngau senayangi, detang mame bakuy, detang mame utray, uwe bahaklitam, mame ko Jesu Christ, mame bayay long lay, ajing yalong kaway, badu met simbakuy, akaburam mukpa, akaburam mukpa. Ngin ya duai hakane kamas bekut iduai kerpange na kebenta kijik tumu baper jengi kam tame iduai na kebenta kitu kibakwa bat kibadan kam jingsuk ha kejingmur kejing perkhat kejingki bat kum juru kibadan hapdeng kejing posniu kansha kejing posniu klumar ai botrai kanrat unsim no ya kane kejing na kejingmur kejing perkhat kejingki Iduai runa kebenta kaman sim balaklat no jong I Matilda renta tiang. Iduai ru kumcu na kebenta kajing kot kajing kia kabapura hakaling kamet bet kaman sim jong I Jobinland lingdo. Mangiwan raru yalaki jong kajing timu baper jongi hakmat utrai Jisu hakane kamas kebakot. Toa ngi kerpat ko blay badan bor bakaying kasam jong me kan yaj hakalanti jong kajing em bad da kababot ya kajing kentu jong uyanis bakoj unong prat lanti ngin posisha shauta ubala kedeu utrai jongi Jesus Christ ubai mat basan sha rainkat bad me ha kajing long kaway jong omen sem bakoj ublay junam la junam amen. Kajing pelena ki kitab Isaya. To shashkoringa ko dawleno. Batu sengap pi ki palpen riu ki banasha jengai. Utrai ulo kodenga nadu badang pun. Nadu po ka kimi jonga. Ula kod ka keteng jonga. Ula penlongi ka sentur jonga kum ka wadlam banep. Bad ula penri yanga hak serniu ka kti jongu. Ula penlong yanga uknam palalit. Batula tep kop yanga haka ringkap jongu. Te ula ong hanga. Pilong usyakri jonga ko Israel. Hau ba ngan yaro. Hau ba ngan saya buram. Henrei ngalaong. Ngalatrei leeno ei. Ngalapan lu de kapo jonga. Na kabenta kabasuda bat kabatala.
ngajar kata kahok jonga kalong pat utrai. Kabai nong jonga kalong pat ublei jonga. Te menta utrai ulak keren. Ma ubalasan dur nga nadu bapon nga. Balong usakri jong u. Ban pai biang yu Jakob sya u. Ban endup lumlang yu Israel ha u. Naba ngalayo buram hakmat jong utrai. Bat ublei jonga ulak lalong ke jingklan jong u. Jonga ulaong. Pat biang bapin long usakri jonga. Ban kelei kijat kikenja u Jakob. Bat ban wan ya lam biang ya ki badang sa u Israel. Ngan aya pi kum kajing syai ha kijat ben riu. Ba kajing pen im jonga kan dupoi syadu bakut kepertei kaktin jong trai. Nakasam sepala kundai, nomor pras baksan punyo. Kajing puli na kikam jang ki apostol. Hai kito kisngi u Paulus ulaong. Ublay ula thong yaw David banlong usiem jang kikpa temen jangi. Yaw ba ula kubur bat om. Ngala syam hau David u khonu Jesse. Yaw briw uba kadanu janga kahun. Uban le lut yakamon janga. Nakikhon kiksiw jong uni ubriw ublay ula say hakipat Israel ya unong penem ujisu kumba ulakular. Hashwa kajingwan jong u Yohanes ulayalap ya kabaptisma jong kajing kalabamut hakipat Israel baro. Bat haba u Yohanes ulajandab kakam jong u ulaong. U ay pitharay ngalong. Ngamlong uta Henry hadien jonga unwan uway uba ngam shanghok wat banlot ekijuti nakikjat jong u. Ko para jonga, ko khon kuksie u Abraham, bat kito hapdeng jong pi, kiba syaptieng ya ublay. Day hangi ken balapha eka kubor jong kanie ka jingpenem. Kaktian jong utray. Hallelujah. Pigo konjonga en khot nong thulupa jung blay bahalor tam persia chashwa jung trai penkre ya kalenti jong u. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
utrai dan rainkat bat pi Ringkai bat piru. ka jing pole na ga gospel ba khoi kat kumu Lukas ka buram hame ko try kisngi kelapura ba ke Elizabeth kan kha kalakha yau kun shin rang bat ki marjan marpa bat ki kur ki jaj jongka klias ngau kumno trai ula thekar hai yala ka jing e sbun halo jongka bat kilaya kemen lang bat ka bat ha kasngi kabakhat pra kilawan ban ot share ya ukunlung bat kilamot banai kerteng yu u sekaria da ka kerteng ukpa jung u henry ka kmi jung u kalong omdei kumta en khot yu u Yohanes kilong haka henry pim don kur mano ubakum kane ka kerteng kilapan idak hauk pa jung u bat ban keli ka kerteng kabakum no umon ban ai ulapan kading lengkniap bat ulatho ka kerteng jung u kalong u Yohanes baro kila lingongan markum ta hi ka shinto jung u kalapli bat thale jung u ula light bat ula kren uya ro yoblei bat ka jingting kalawan habaro ki para merjan jongki Shapang kine ki e layalap hakaleng harilum Judea bat baro kito ki bayos ngau yaki kilatengkai yaki hala kadanut ki ong un salong ubakum une ukunlong namar kakti jongutrai kadon batu te ukunlong ulanang san bat nang klan ha kamensem bat ulashong hari kenja hadu kasni jong ka jingpen pau jong u ha kipat Israel ka gospel utrai ke jingiro yeme ku Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi buram jong kasngi kha jong u Yohanes nong pan baptis Yohanes ngitep ba deyukun jong u Zekaria bat ka Elizabeth kum ka kmi ha ka gospel jong u Lukas kalanong ka ba ningkong ka dekat ka ba lai penyo ngiyo i bat ngila pule ya kene kalanong bat ka dekat bonsin ka ba ong omdon e ka ba ublei umla banle omdon e ka ba ublei umla banle ka ba mot baro ki badan ha kane ka prathei ki ba im ki ba ya ki ba khi bat ki ba ya prokum ju ublei udan ka bor baro ki don hagakti jong ublei den matakadaw omdan ee ka ba ublei umla banle ladaw mon ula banle kat bokwa kat ba u ibit habang ipej ha ka jing em jong u Zekaria bat ka Elizabeth ki kimi ukpa bat ka kimi jong u Yohanes baptis kiladan hap ka jinglong temen ka jongki baro arngut kiladan ha ka jingdu jingkermen yole se ba kim don khonshu Henry ka bor ka jungblei ka pau ha ka jing em jong kine kitamen arngot de mata ka daw ka mat pusan ka benangkong ka bang ngila ban sim na ka jing em jong Yohanes baptis ka dei kane amdon ka ba ublei umla banle ublei ujubab ya ka jing duwai jong kito kibaduwai hau da ka jingej da ka jing sanya da ka jing IT bat ka jing kermen u Zekaria bat ka Elizabeth walada kidan hapadang jong ka jinglong temen jongki ki dan kata ka jingej hau blai ki dan kata ka jing IT telitelan ilade hau blai ki dan ka jing kermen hau blai dein mata kadaw kilong kibru kibaru blai ha ka jing em ka jongki
Bat kene ka jing ngej ka jongki, kene ka jing kermen ka jongki, ka jing shania ka jing IT ka jongki, teli telan hau blei ujubab ya ka jing duwai ka jongki. Bat ka jing duwai jong usekria bat kalesabet kalawan urlong da ka ba ublei uayaki ya kata ka ba kibreu kimla ban ngej kaba kibreu kimla ban pediang kaba kibreu kimla ban moidor kaba ngila ang mene omdan ai hang ne haperthei kaba ublei ban le baula ai yaki ukhon ubamarwei wat happening ka jinglong temmen ha ka jinglong rangba ka jengki u Yohanes Baptis kanai gedei kamat puson ke banangkong ke bamangama pi ngedei banshim ha kanai kesngi kohan men kopara kan mau ladangi duai hoblei da ke jengej ladangi duai bat IT ladai hoblei da ke jing kermen ke jengi da ke jing shania ke jengi teli telan ngi penteli ladai ngi IT ladai hoblei ublei ule namar udan ke bor ha ke jing im ke jenga ke jung pi kumbang ilong sajisen om don hang ne haperthei ke ba ublei umla banle ula banle na ke benta jonga ba jungpi lada ngiduai u dake jingej dake jingkermen ke ba arpat ke bangila bansim na ka jing im jong Yohanes Baptis kadai gane im ka jing im ha ka jing long duk im ka jing im jong ka jing sngew red bat ka jing im ha ka jing shisha iyo ba kine berolai teli kidon ha ka jing im jong Yohanes Baptis pet ka jing im jung nadu bas dang ka jing im ka jung kumbang iyo sngew na gospel hadin ba ulah helasan im hari kenja kapan ba ka jing im jong Yohanes kalong ka jing im ka ba pensitom yalade ka jing im ha ka jing im dok om dei ka jing im kumba ki wei ki breu ki im ha kana ka perthei uim rengkat bat ke mei mariang uim rengkat bat ki merat klau uim rengkat bat ke jing pendap penbiang jong kane ka perthei lane ke mei mariang don jing khuslai na ka banta ke jing em ke jungu namar ba utep habang em ke jing em ba pensitom yalade habang em ke jing em ke junga na ka banta ka borom jong ublei upendap upenbiang ban ngi ublei uthelot ya ke ka ba Yohanes Baptis udan kam kumuta unong pratlenti lane unong yethulupa unong pankre na ka banta ukris ne mesaya utrai wailod you ka jingkoi ka jingkhia utrai wai u ka bam gadi upendap upenbiang ya ke jingdon kam jungu hakaleng kamet bat kumjuru hakaleng kamen sim wai u kata ka jingnang ka jingstad ka jingshempang umlej school umlej pule kumbakiwei hanrei ushong badu blei ushong hakajat jong blei blei wai upendapan biang ya kada jingnang ga jingstan lada manga ma phiru kumju ko hamen ko para ladang ngishong hakmat ke jong trai ladeng IT lade hautrai kumba IT Yohanes ban pensitom yeladi ban em ke jing em ke baduk na ke bantau ukres upendap upenbiang ukres upayukmi na ke banta jonga ba jongpi nang tapan ngi ka jing em ba sngered jong Yohanes hadin baulas dang ya ka kam yalap ka jong u Yohanes uang ba ngamlong uba bidor war ban loj ban dam ban loj ya ki ksai juti jong udai ban kiu ngapat ngadang dei ban hiar udang dei ban long uba krau ngapat ngadang dei ban long uba red kanai ka jing sngered jong Yohanes Baptis sachisin ka jing sngered ka jing ka khat ka wer yang abade phiru ban im ya kanai ka jing hikai jong ka jing sngered jing ngiyo iba uim shisha ha ka jing shisha ting ban kren ya ka jing shisha ukren ya ka jing shisha namar ngitip ba Yohanes ulawan cha ka perthei ban kren ya ka jing shisha tang la dau kren ya jing shisha ula ban kring ya kiwei ula ban yalam ya kiwei sha utrai dei mata ka dau nguyo hadu ba YT la ka jong ka jing em namar ba ukren ya ka jing shisha lada mangama pi ngi em ha ka jing shisha ngin sanut ban ngin sadon kata ka jing slur ban kren ha ka jing shisha
Lada ngim ka jing shisha ko han men ko para dalele ngimla ban ngimnot ban kren ya ka jing shisha ka bangi dei ban kren. Hakane ka juk ka jungi khamtam manta ngidon kam ban kren ya ka jing shisha. Lada pipe ja po ka inga sem ka jung pi. Kumukpa ne kum ka kmi. Lada pim don lada pim ya ka jing shisha komno ken pin kren ya la ki jong ki khun ki kti. Komno ken pin I ya ki khun ki kti ki jung pi ya ka jing shisha. Lada pide u MLA lada pide u nong mikmat jongkari ke jungi lada pim ke jung shisha komno ken pen kren ya ke jung shisha hakito ki bru ki ba piri pisumar hakito ki bru ki ba pipet pikme mangi kumjo kiruniam kelingdo mangi barok ki kristan lada ngim ke jung ha ke jung shisha kum ba u Yohanes Baptis komno ken ngin kren ya ke jung shisha ha ki we ngim don hak ban kren ya ke jung shisha lada mangama pi ngim ke jung kabashisha leni hakajing shisha kanai kadai kajing khot kajing wer kajing pen ilenti jong Yohanes Baptis yang abadepi kabalai pat kaba ngiyo kabat kaba ngila ban sim na kanuksa jong kajing jong Yohanes Baptis kadai kanai kajing na kabanta kakam ram lani commission kaba ngidei ban Ngiyoi ba nado kasngi nado ka kalimat ka baus dang ya ka kamyalap ka jungu ya ka commission ka jungu u teli telan upan teli yaladi na ka banta kata commission ka commission jong Yohanes Baptis ka banengkong day ban kedewlenti ya ki we ki bro shawkres une day umesaya une day nong panem une day utabakraw bawan hadin jonga kanai kadai kajing kedawlenti jong u Yohanes Baptis ngiru ko hanmen ko para ngidai ban kedawlenti ya ki wei shawkres dakalenti jong kajing babha jong pi dakiktin ki bapikran dakino ki kam ke babha pile ngidai ban kedawlenti ban yalam lenti ya ki wei pat shawkres kakamram kajung pi commission ka jung pi kam dei ba mangi ngi pen ilenti ki we holiday hanrei ngi dei ban pen ilenti ban ya lam lenti ya ki we ki brew shawkres kumba Yohanes Baptis ule nang tapat ngi Yohanes Baptis ya ka jung u na ka banta ukres om dei na ka banta yala de hanrei na ka banta ukres ka junga kam day nakabanta ka junga hanrei nakabanta une unong suspa nakabanta une umesaya ngi kane kadai ka jingkran ka jungu nado basdang hado bakot ko hanmen ko para deir mata kadaw ngi dei ban bud ya kanuksa ka ba Yohanes Baptis u wanra ha ka junga bat ka jungpi ka ba khadu kamat posan ka ba ngakwa bansim na kajing jong Yohanes Baptis kadai na kasngi kha kajung ha kasngi kha jung baro gitu ki bro ki badan rengkat bat kami baduk pa jung ki bayi ngasem ki parlo ki parajor baro ki bro ki shat kemen ki risa ya kajing kha ya Yohanes Baptis kabang yos ngeu na gospel bamenta kasngi ki shat kemen ki risa namar balakha ya Yohanes Baptis ha ki bru ha balakha yang abadepi ha yi mei pa ki hanmen ki para ki kur ki kha gi jungi ki shat kemen ki risa hanrei katoga jing risa katoga jing shat kemen jong gitu ki bahinga sem jungi kan nenem hadu menta kasngi kan ne shishanem hadu ki ne kisngi ki bangi la alasan kabamod ko hanmen ko para kajing kajunga kajung pi kane ka purpose jong kajing kajunga kajung pi ne kajing kha yang abad pi hakane ka partai dei banwan ra jingkmen dei ban ra jingsuk dei ban ra jingkermen na kabenta jong ki wei lada kajing kajunga kajung pi kamwan ra jingsuk ha ki wei lada kajing kajunga kajung pi kamwan ra jingkmen jingkermen ha ki wei kajing kajunga kajung pi kampalong ka bapura to ken ko hanmen ko para hakane kasngi ngin sim ke jinghikai ki bangil ayo na ke jing jong Yohanes Baptis kumanger ke gisngi kha ke jungu to ken ngiru ngin ai kata ke jingkemen ke jingkermen ke jingsuk ha ki weipat ki breu ki badan saudong jungi lengba ke jing ke babha ke jungi kumjuro ngin duai ngin IT la de hakres namar ngitip bau trai
Udan ke bor ban le na ke banta junga jung pi. Ngiduai na ke banta kane hagane ke sngi kerpange haba ngiwan ra yu kupu bat kawan halor gaduan ke depan ai botrai. Ubadan ke bor ban penkela ya kupu bat kawan syakamet bat kasnam ke jungu udan ke bor ban penkela ya ke jing kwa ke jing terang ke jungi ya ke jing duai ke jungi ya ke jing terwa jungi sya kita ki jing ke jing kerku ki bawan ra ki ba pendap penbiang ya ke jing im ke jungi bat ya ke jing im jong ki wei and your Jesus Christ Jinam la jinam amen. Trong ngin plai la ka jong ka jingej ngangej hong le kwa ban bor baro nong ta ka beneng ba ka kendel pada Jesus Christ kon ma roi jungu plai jungi ya bala pon no man sem ba khoj ya bala khana kamara the soti ubashala bein hapo pintus pelatus lasana pnayu laya bala tebyu laya sikbayap ha kasni kabalay lami pan kabayap Ulakiu sabaneng usang sekamanu blay kupa badan bor baro nang ta uwan pat man besar ki beem ki bayap ngange ha man sem bakhoj ha kabalang katolik bakhoj ha gajing selok kerkhoj ha gajing map ki pop ha gajing mi pat ka do but ha gajing em bom chukut amen. Toduai ko para baga jengknya jenga bajong pi kan long bapediang huna kemadu blay kupa badan bor baro to try pediang jengknya kti jengpi na kebenta ke jengira beram kertain ke jengu kajeng mento ingi berbalang ko jengu baro ko wei Topet isnei ko try halor gijing terwa jong upai jong me ya kibala terwa ha kasngi krau jong Yohanes nong pan baptis bakhoj Bato ai baya kata kabang iwan ban penmenta ha kajing maya ngin perthobot ro da kikam jong gajing syakri badai hok yame dau kris utrai jongi amen. Utrai dan rainkat bat pi token tu yalaki danot tongenang utrai ublay jangi da shisha kalong basang hok bat kabadai kadai ti jingi bat kajing pen em yangi haman lakapor bat kajaka banai ngu yame kokpa bukhoi tam lengba ukon be ye jungme u Jesus Christ hakaktin jungme da u bamela thau yaki e baro Yau ba mela pa shangi kumunong penem badu nong suspa balong leng do adaman sembukoj bad yau balakha nagate sati kat bau dang pendeb ya kamon jong me bad penyo hame yau pai bukoj upiar ya lakti haba usha shitam khnang ba un pathat no ya ki saite saikhum jong ka jingyap
bat baun penpau ya kabor jong ke jing mipat te namar kata rengkat bat ki angel bat ki rukhoj baro ngi pen penaya ke borom jong me kat ba da kawe ke sur ngi ya om Baku you try, baku you play ipan, meneng ba pertek idap, dak kaburam jong me. Ruayo sana syajong, ruayo sana klemkut, ruayo sana you play. Buram jong me Wayo sana syajong Wayo sana klemkut Wayo sana yublej junom Dasisha malong bukhoj katrai katamay jong gajingkoj baro Damar kata ngi kerpad yame topan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag bapa yaman sim junge kom kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kaman snobha ula priang ya gajing syasutam ula shim yukpu badak bangu yame ula kedia yu badalai halag senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi ha kajukur kom endala la yabam ula shim yukukuri bad kabangu biang yame ul ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenmi na kabenta jong pi bad na kabenta kibabun na kabenta kajing map ikipop tole yakane ban kanmau yanga Kajing maya jong kajing e Katasin wangi bam yune upo Bangi dinakane kakuri Ngipen benak kajing yap jong me kotrai Dadadu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk pu jong kajing em bat ya ku khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yang ngi babet ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bat kasnam kres ngi long ki ba lapan yetli ka we daw men sem bakhoj tokan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang ha setelah ke perthei Bato penjanaya ka ha gajing id rangkat bada Francis ukpa baku jungi uwal bad marwen yu bishop jungi kakanhon ki bishop bad baro ki lingdo token maulem ruya ki henmen ki parashin rang bad kantei ki baliyot ya da kabakermen ya gajing mipat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jongme to pediang ya ki sha gajing shai ka khamat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariate soti bakoj Kakmi jong blay ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj badbaro kirukhoj ki blapen sno bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bingin yiro bat pandan borom yeme daw kun jong me uji sukres
dau lembat u badhau kalong hame bleu pa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakuj barok kaboram bergijing ro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pan embat kumbelah hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jongi ba hab neng kalong kabakoj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kendau kumba hab neng pa yang ngi menta ke jumbam jongi ka ba hala kasngi batamab yang ngi kerengkang jongi kumba ngi rogi ma be ke beles new yang ngi badwat yalam ngi sha ke jing pen shoy henry te pelai yang ngi na ka bas new to penlai yang ngi kerpat ko try na gijing sneu baro ha gijing spon jong me to a jing suk jing sanya kisngi jingi khnang ba da gijing rap gijing isnei jong me ngin lai barna bor na ko pop bangin yo jing da na gijing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya gijing kerman ba khoj bat gijing wat pat jong nong panem jingi uji sukres Namar jong me galong hima jong me gabor kaburam junam la junam. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jinge jong kabalang jong me badha ka jingsbon jong me to ai haka yaka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame we mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk kotrai kadan barabor rengkat bat pi Rengka berpir. to ngani terwai ka dak jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bat pi Bukun lang brodu play make it keep up birthday to show sene yangi Bukun lang brodu play make it keep up birthday to show sene yangi Bukun lang brodu play make it keep up birthday to ai jing suk yangi hak mi kulang brod jong blai hak mi bukit no igipop jong kaparte suk kito yagi balakhot shaka jing khawai jong okun lang brod kabrat nam jong hong kaman rung apol kiyeng gechunga henry shoang tang ketin kamen sem junga kan sakya hi kaman bat kasnamo kres kan rui bat lamingi shaka jing yambom jukut amen.
jong na mi wan ban jo yang na ma me ishisha ablay usim jong badukan rajong na ngamane yame bad ngai yame Jesu ko blay jong Ko Jesu bi sa Jesu ngai ngu adam yame namar melai ni elaga jong ka met bat ka snam melok sai da kane ka jingbam men sem ka bapan klai ni ban le ya ka kam ka jingi ha kane ka sni ba da ka jingi ba man la ka sni patrai nang ai boring nang pan klai ni kai bangila banai di la di na ka banta ka jingi yame kumba me la di la di ha ka banta jingi kumba me la phai la ka jong ka jing em na ka banta jingi ai boring iru bangiru ngai di la di hame Jesu ai boring ni klai ni ko ji ka pang pasitam ke badok ki bakado baro kita badan kam ka jingi snai ka chome kidan kam ni ko Jesu ha ka jing em jingi baman la ka snai namar ngitep klama me la ban le e klama me ka jing em jingi ka long tli ka long suda Jesu kadan ka bor ka chome klan ka bor ka chome ha ka jing em ka jingi ai boring ka Jesu pan klan yang ni ka Jesu ya lam yang ni ka Jesu tenanti yang ni ka Jesu Tol ngin ya duai haba ngi labam ha ke jingkhawai jong khun lang brot na beneng ngi karpat kotrai ba kabalang chungme da ka ba kashem jingkmen ha ke jingkha yaw yonis nong pan baptis ba khoj kan itu kumunong ai ya ke jingkha arsin jong uta ya oba ka jingwan jong u yonis ulayatu lupa ubay matbasan shar junom la junom Amen. Utrai udan rainkat bat pi. Ublay badan borbaro unkurku ya pi. Pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Tolisuk id bersyukur utrai da kejengem babha jong pi. Isnamu ya blay. Maispa arpuka. Try to ya lam yang ngayo siao sur i jong me ai kwat yang wat la da ki ding pen kya ki ya le persha ngan yai bud ya me try to ya lam yang Yai budyame kashaba me montrai kendrado yalam yanga kaburam ha ukpa berkun mensim bukut Kumpar lalong baptikon kumsyuta barabot nam amen. Enyero yutra Jesus Christ junam la junam amen.